Ka Independence Day Run 2022 kaba dei tang jong kiba na ka South West Khasi Hills District. Te ka distance jingjngai ka dei 12 kilometer. Category ka long namta baroh bad kynthei bad shynrang. Organized by District Sports Officer and District Administration through District Sports Promotion Society, South West Khasi Hills District. Dates kan dei 13 August 2022. Kynmaw mo kan dei 13 tarik, ka sngi ban mareh ka dei 13 tarik. Venue ka dei Maharam Higher Secondary School, Mawkyrwat. Ka por ka dei 6 baje. Ki prize jong ki nongjop kan long ba nyngkong kan long 5000, ba ar kan long 3000, ba lai kan long 2000, bad phra tylli ki attractive consolation prizes kin sa ai. Register your name at the office of the District Sport Officer, Mawkyrwat. Phi hap ban leit shapoh ka office jong ka DSO Mawkyrwat ban register ïa lade ha lane shuwa ka 11 tarik jong August 2022 during office hour ha por ba long trei. Na ka bynta ban ïoh jingtip ba kham bniah lane ban shai, phi hap ban contact kine ki number ki la ai hapoh, 98569252833. Lane na uwei pat 8787367003 lane 8415901492. Lada phi kwah ban kylli lane don kino kiba phi kwah ban kylli, phi lah ban phone ïa kine ki number. Tang kine ki jingpyntip, khublei shibun.